Ai khublei ïa phi baroh sa shisien ha ka kyrteng kaba im kaba donbor ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ai ba ka khmat U Blei kan tyngshaiñ bad phi iwei pa iwei baroh ki mynsiem kaba khuid. Ai ba ka jingaiei U Trai kan dap biang ïa phi. Hooid, kane ka por i khubor ba lyngkot ka long kaba na ka ktien ka jong U Trai. Ka ktien ka jong U Blei kaba im kaba donbor kaba kham nep ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, kaba don mynsiem bad kaba don jingim. Na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 20, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Shaphang kata ka jingmaïan, shaphang kata ka jingmaïan jong kita ki hynñiew ki khlur kaba me ïohi ha ki kti kamon jong nga, ka long ki hynñiew ki angel. Ki don kita ki hynñiew ki khlur ki dei ki angel. Bad kita ki hynñiew ki dieng pynïeng sharak ksiar kaba me la ïohi ki long shaphang ki hynñiew balang. Kata ka dei ka ktien jong ka jingpynpaw ka jong U Blei ha u Ïoannis mynba u don ha kane ka dewlynnong ha Patmos. Hynñiew ki khlur kaba me ïohi ha ka kti kamon jong nga ka thew ïa ki hynñiew ki angel. Bad ki hynñiew ki dieng pynïeng sharak ka thew ïa ki hynñiew ki balang. Hooid, shisha kine ki hynñiew tylli ki balang kaba U Blei u la pynpaw da u angel jong u ha u Ïoannis ïa kine ki balang kiba don hapoh Asia Minor ha kata ka por. Hooid, kiba thew ïa ka Ephesus, kiba thew ïa ka Sardis, kiba thew ïa ka Laodicea, kiba thew ïa ka Philadelphia, bad kiwei ki hynñiew tylli ki balang. Kaei kaba donkam tam hangne ka long ba une u angel U Trai ba ïa kaba la kren bad U Jisu hi ba la paw kum u Khun u briew hapdeng kita ki hynñiew ki khlur, une u long uta U Blei uba im bad uba donbor, uba ai ka jingpynshai bad ka jingmaïan jong ka jingpynpaw ka jong u. U kren shaphang kita ki hynñiew tylli ki khlur kiba don ha ka kti kamon. Mynba u Ïoannis u ïohi ïa U Jisu, u ïohi ba u don hynñiew tylli ki khlur ha kata ka kti kamon. Bad kine ki hynñiew ki khlur U Jisu hi u pynshai ba ki ïeng na ka bynta ki hynñiew ki angel. Shisha U Trai u pynshai ïa nga bad ïa phi ruh ba man kawei pa kawei ka shnong, man kawei pa kawei ka balang, man kawei pa kawei ka jingshakri lane ka ministry, man kawei pa kawei ka ïing, man uwei pa uwei u briew, U Blei u la assign uwei u angel. Ha kine ki hynñiew tylli ki balang U Blei u la assign lane u buh hynñiew ki angel. Hynñiew ki khlur ka thew hynñiew ki angel, hynñiew ki balang. Hynñiew ki dieng pynïeng sharak ksiar ka thew hynñiew ki balang. Namar kata kita ki balang, la ka dei ka balang ha Philadelphia, don uwei u angel. Bad une u angel u leh aïu? Une u angel ïa kaba la buh da U Blei u record ïa kaei kaei kaba leh ha Philadelphia. Une u angel u leh aïu? U record ïa ki briew kiba long ki bangeit ki jong U Trai kiba don ha kane ka balang. La ka dei ka balang Laodicea, ïa kaba U Jisu u ong ngan sa prie noh ïa pha. Namar ba pham shym la khluit, pham shym la shitrhem, pham shym la shit, bad pham shym la pjah noh syndon ban ïap khnang ba ngan ïoh ban khylli noh ïa pha sa shisien. Hynrei pha long plem plem. Sait ruh em, khluit ruh em, pjah ruh em. Namar kata U Trai u ong ngan sa prie noh ha kawei ka sngi. Te namar kata ka don ka jingmaham kaba khraw bha ba une u angel u record tiak pa tiak, tiak pa tiak ïa ka jingleh ïa ka balang ha Laodicea. Une u angel u juh uba don ha Philadelphia u record sha kaei kaei baroh kiba ki bangeit ki don ha kata ka jaka. Namar kata keiñ u angel jong U Blei ym tang ba u record sha kaba sniew jong ka jingleh jong ki briew. U record sha kaba sniew jong ka jingbymman baroh kaba ki briew ki leh lane ki bangeit ki jong U Blei ki leh ha kata ka balang. Hynrei u record ruh ïa ka jingleh bha ka jong ki briew, ïa ka jingshakri bha jong ki briew, ïa ka jingngeit jong ki briew, ïa ka jingïalap jong ki briew, ïa ka jingduwai jong ki briew, ïa ka jingïakren jong ki briew, ïa ka jingïaseng lang jong ki briew, ïa ka jingmane ka jong ki briew ha kata ki balang. Lok ba ïeit, namar kata tad haduh kane ka sngi ruh kynmaw ïa kane kawei. La ngim ïohi, la ngim ïohsngew, ki angel U Trai ki treikam. Ki angel U Trai, ka Baibl ka ong, ki shithi nong Hebru, ba ki dei ki mynsiem kiba shakri ïa nga bad ïa phi. Ki dei ki mynsiem kiba shakri ïa ki kynhun ki jong U Blei, ïa ki bangeit ki jong U Blei kiba la ïoh jingpynim na U Khrist Jisu. Bad namar kata kine ki angel ki treikam ha la ka jong ka jong ka bynta. Bad ki record sha kata ka kynhun, ki record sha kata ka ïing, ki record sha u kpa, ki record sha ka jingleh jong ka kmie, ki record sha ka jingleh jong ka khun kynthei ha ka ïing, ki record sha ka jingleh jong u khun shynrang ha ka ïing, ki record sha ka jingleh jong u kpa kata ka ïing. la ka dei kaba sniew ne kaba bha. Bad une u angel ruh u long accountable, lane u hap ban ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei. Kumba ma nga bad ma phi ngi dei ban hap ban ai jingkheiñ ha khmat U Blei ha ka sngi bishar, kumta ruh une u angel u hap ban ai jingkheiñ ha khmat U Blei ha ka sngi bishar. Bad nangta u angel u record sha kaei kaei kaba ki briew ki leh, u leit sha bneng. U da kiew, u da hiar na ka khet U Blei sha kane ka khyndew, ïa kaba U Jisu u la kular ha u Nathaniel, u ong, men sa ïohi ïa kaba kham bha nadien nangne, men ïohi ba ka bneng ka la plie na bynta jong me. Bad men ïohi ba ki angel ki ïahiar ki ïakiew na ka khet U Khun U Briew. Te kumta kine ki angel ki ïahiar ki ïakiew ha kano ka dur? Balei ki ïahiar ki ïakiew? Ki hiar na khet sha pyrthei, na khet U Blei, ki record ïa kita kiba U Blei u la phah ban leh ïa ki. Bad ki leit ai jingkheiñ ha khmat U Blei, ki leit ai report ha khmat U Blei. Namar kita ki long accountable, ki hap ban long kiba la ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Jisu Khrist uba U Trai. Kita ki angel jong nga bad jong phi ruh ki don. Kynmaw kane kawei, shano shano sha kaba nga bad phi ngi ïaid, u don u angel jong U Trai. Kano kano ka jingleh ka jong nga bad jong phi, ka jingpyrkhat jong nga bad jong phi ruh, une u angel u tip thik thik. Namar u long ba kynja mynsiem, u long mynsiem. Namar kata, ai ba nga bad phi ruh ngin leh kaba bha tam na ka bynta U Trai. Ai ba nga bad phi ruh ngi im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ai ba nga bad phi ruh ngi im ka jingim kaba khuid ha khmat U Blei. Namar une u angel u hap ban ai jingkheiñ ïa kaba nga bad phi ngi leh ha khyndew, bad u rah ïa kane ha ka khet ka jong U Blei. Ïa kata ka jingmaïan jong kita ki hynñiew ki khlur, ïa kaba me la ïohi ka kti kamon jong nga. Kita ki hynñiew ki khlur ki ïeng na ka bynta ki angel. Hynñiew ki khlur, hynñiew angel, hynñiew tylli ki balang. Uwei u angel na ka bynta kawei ka balang. Haleluya. Ka long ka jingmaïan kaba khraw, ïa kaba nga bad phi ngim ïohi ka dur kaba paw shabar ha ka doh, hynrei ngi tip keiñ ha kaba kynja mynsiem da ka ktien kaba im ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong nga bad jong phi, na ka bynta kane ka khubor kaba lyngkot. Hynrei ngeit skhem ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kawei pa kawei ka mynsiem kaba kordor. To U Blei un tyngshaiñ sa shisien na ka jong ka khmat hapdeng jong nga bad jong phi, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Sa shem pat ha ka sngi ba lashai, kawei pat ka khubor.